India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ha kawe na kijingja kalau penmi nyang kriat ya ki babon ki bor pulit jong kejela asam kila pentip ba kawe kalong kemi kala do e ya la ka jong jing em hadian bu ulok jong ka ula wiang ding ya la ka jong ka yeng kesam ha ka miet jong kala asngi ublei minta katayo ba ki bor pulit kila pentip ba ka te kijingja kala jak shnong rupo hi hat nagon district asam katkum ka jing ya ulum jing tip la ya thu bu ulok jong ka te kalong kemi ha ka te ka miet ulami shabar bat khang tala ya la ka jong ka yeng haswa bu un wiang ding ya ka kat ba ka lok jong u kadang dan hapdeng ke jing yo thia lingai ka kemi ka blado e la ka jong ka jing em na ka te ka jing ja ka de bla tip kerteng kum ka marjina khatun beki bor pulet kila yo jing tip bu lok jong ka te ka long kemi ya bla tip kerteng kum u seder ali ula phet no bak na ka te ka jaka hadien bola de ble ya ka kam man ka jong u ha ka wi kaliang ki bor pulet jong ka jila kila pentip ba menta ki dang penlong ki jing to kit ban yo kem yo wi urang ba bat kum ju ru ban lap ya ka daw ba balei bu ti urang ba ula le ya ka te ka kam man